kubor naga Snem jong nong san Hima. Daka jing tre shitom ki pulet fire and emergency mau kerwat ringkat ki pat ba jang kilai teli ki shnong. Kata ka shnong nong juri nong tenger bat nong malang. Lembat ka kenhun ki SRT. Ya ka Metïap jong Heprit Mario thong ni nong mor khat sau Snem karta. Lala ban say no menta ka Sngi ka artarik urisau arajar arpulai. Hagapor kamba khatway sau kusan men step. Nakawa Kynshi. Hadien sau Sngi bula Shah Rong hako Kuman syupen kan mau bagi ni gejing jaba ngosi ikelaja ka no pai Sngi jong ka arpu khandai trik unai luar arajar arpulai. Hakapor kumbashi beji shiteng kat bau u Mario thong ni nong mor. Haring kat bu kpa jong u ba Henry nong tenger bidang wan na nong juri banit cha nong malang hadien bu kun jong u layo syuti. Ito long kubor kilay thuru bakat ba kini arngot shi kpa shi kun bidang temu banjam sa siliang kawa banit no shanong malang. Pat anda kilapoy hui ke jaka kabagi khot kawa siang pliang namar ke jinghe bar ke jingklan jong kawa kini baro arngut kila Shah Rong no ako Kita long kubor kilay thuru bu ba Henry nong tenger ubadi ukpa ulai le kat bala banyarap yala ukun nrei ka basngosi kalong namar ke jingklan palat jong ko shem lala ban pelat im yala ujong ukun